Bad la ki jingtrei shitom ba man la ki por da ki ASHA na ka bynta ka koit ka khiah. Bad mynta ka samoi jong u khñiang jingpang khlam COVID-19 uba la synshar naduh u snem 2020 bad uba la sdang jah ha ki bnai tlang. Hynrei uba la trei bor bah biang ha ka wat kaba ar ha ka ri bad ka jylla baroh kawei. Pynban kine ki nongtrei ASHA ki mad ïa ki jingeh ha ki shnong ki thaw ban trei na ka bynta ki paidbah, kaba bunsien ki shah kheiñ beiñ bad shah ñiew beiñ ha ki paidbah nongshong shnong. Ka jingshah leh beiñ ba paw ha kawei na ki ASHA ha ka thaiñ Nongpoh, Ri Bhoi District, kat haduh ba kan da shah tied shah bom jem pynlong ïa ki nongkitkam ka ASHA Union jong ka jylla bad ki dkhot ASHA na Them Ri Bhoi ban pynrem jur ïa kane ka jingjia. Wat la ka la don ka jingïakren sngewthuh ne ïasuk hapdeng ki ar liang mamla. Katei ka jingjia ka la jia ïa ka Kong Quintina Khymdeit ha ka 24 tarik u Ïaïong sngi Saitjaiñ ha ka shnong Umjarasi, Ri Bhoi District, Nongpoh. Ki nongïalam ka Union ki la hiar sha ophis treikam ka Deputy Commissioner ha Nongpoh ban ujor sha katei ka khlieh jong ka district ba kan ai ïa ki jingïada ïa ki nongtrei ASHA, bad kumjuh ruh halor ka jingïakren ïasuk ba ka Meghalaya ASHA Workers Union kam mynjur ban ïasuk tang bad ka bor shnong khlem ka jingdon lang ki bor jong ka aiñ. To na ka liang jong ka Meghalaya ASHA Workers Union hi ngi wan hangne hapoh ban ïakynduh ïa i DC hangne hapoh Nongpoh, Ri Bhoi District mynta ka sngi. Ka daw ka long na ka bynta ka jingshah ktah kti bad ka jingshah leh beiñ jong ki ASHA jong ngi kiba don ha kylleng ka jaka jong ka jylla Meghalaya hi baroh khoit kawei bad kumjuh ruh hangne ha Ri Bhoi District. Ka daw kaba kongsan eh kaba pynlong ïa ngi ba ngin wan mynta hangne ha DC jong ka Ri Bhoi District ka dei lyngba ka jingshah ktah kti jong iwei i ASHA jong ngi kaba dei mynta 24 tarik kaba dei hapoh ka shnong Umjarasi kaba hap hapoh ka Nongpoh. Te ka jingshah ktah kti jong ine i ASHA ruh katkum ka jingtip jong ngi ka dei tang na ka daw ba i leit halor jong ka COVID duty. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih kein na ka liang jong ngi nalor ba ki ASHA ki dei ki nongtrei mon sngewbha, ki trei na ka bynta ka koit ka khiah, ka bynta ka jingbha ka jingmynñiat jong ki paidbah nongshong shnong hi. Te ha ka jingshisha na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong ngi kwah kein ïa ki ba kin nang ai ka jingïatreilang lane ka jingkyrshan ïa ngi ki ASHA khnang ba ngin nang lah ban wanrah ïa ka koit ka khiah hapoh ka shnong ka thaw. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong ki ha jaka ba kin ïa ai ka kti ka diang ka kti ka mon ba kin ïatreilang bad ngi, ngi i pynban ïa kum kine ki jingleh beiñ bad ki jingñiew beiñ jong ki ASHA ki jong ngi kiba na ka por sha ka por. Hooid na ka liang jong ngi ngi sngewtynnat ruh ban ïohsngew ba na ka liang jong ka shnong Umjarasi hi ka la pyrshang ban wanrah ïa ka jingpynïasuk hapdeng jong i ASHA bad kita kiba ktah kti ïa i ASHA jong ngi. Hynrei na ka liang jong ka Meghalaya ASHA Workers Union hi ngi sngew ba ngi don ka jingsngew kein ba lada ka don kano kano ka jingïasuk ki dei ban pynïasuk hapoh ka aiñ, ym ïa kaba kin pynïasuk hapoh ka shnong namar ba ki la ktah kti ïa ka briew ka jong ngi. Te ngi wan hangne ban ïakynduh ïa i DC bad ngi sngew ban ai khublei ruh ba hashwa ba ngi ngin batai ïa ka jingmut ka jong ngi, i DC i la dep batai lypa ïa ngi, i la kloi ban shim khia ïa ka kam, i la ïathuh ruh ïa ngi ba na ka liang jong ki ki la dep pynlong ïa ka meeting ban ïakren na ka bynta jong kane ka kam. Na ka liang jong i DC i ong ba ïa kum kine ki jait kam ym ju dei hi ban pynïasuk hapoh ka shnong ka thaw namar ba ki briew ki la ktah ha ka met ka doh. Lada ka dei tang da ka ktien ki ong hooid ngi dang lah ban ïasuk hein. Hynrei ki ong ba shisien ba la ktah ïa ka met ka doh ym ju dei shuh ban ïasuk ha shnong ha thaw, i ong ba ngin hap ban leh da ka FIR. Te na ka bynta kata te ngi la shaniah ha ki ba kin leh ïa kaei kaba donkam. Shim ïa ka jing initiative ka jingkitkhlieh halor jong kane ka kam kaba dang shu dep jia. Bad na ka liang ka jong i ruh in sa ai ka information ka ïa baroh khoit ki rangbah shnong ba kin ai ïa ka jingïatreilang bad ki ASHA kiba don ha la ki shnong ki thaw ba kan ym mih shuh nangne shakhmat kum kane ka jingjia. Te na ka liang ka jong i ruh ngin la sngew sngewtynnat ïa kaei ka jingkren jong i DC ba ngi sngew ba ka long shisha kaba donkam haduh katta katta ba ki ASHA ki jong ngi haba ki trei kiba leit sha field kin ïoh ïa ka jingtreilang naduh ki paidbah nongshong shnong bad khamtam ki nongpynïaid kam shnong kam thaw. Kata ka dei kaba ngi ïoh ban ïakren bad i.